U Secretary ka Hima Sohra u Bah Bnoh V Rymmai u la ong ba ka Dorbar Hima Sohra ka la thoh shithi bunsien sha ka Khasi Hills Autonomous Council ba kan pynshai halor kino ki daw ba kam ai sanad ïa u Marem Doh Syiem kum u Syiem ka Hima Sohra kaba la jied ka Hima, hynrei haduh mynta kam jubab satia bad la shu ïohi tang ha ki lad pathai khubor pynban. Haba kren sha ki lad pathai khubor ha ka 20 tarik u Jymmang 2026, u Bah Bnoh u la ong ba katkum ka riti ka dustur ka Raid Mawmang kaba hap ha 12 shnong kam don bynta ei ei ha ka jingthung bad ka jingthang syiem ka Hima Sohra, hynrei mynta la paw kum kawei kaba don bynta ha ka kam thung syiem hapoh ka Hima. U la ong ba ka Raid Mawmang ka dei ka nongbat ïa ka niam im ha Hima Sohra ba kan pynïeng pynkhie haba don ka jingïaleh thma bad ka kam ka dei tang katta bad kam don bynta ha ka kam thung syiem bad ka thang syiem Hima Sohra. U la ong ba uba don bynta ha ka kam thung syiem bad thang syiem ka Hima Sohra ka dei ka Raid Mawshuit kaba la dep leh ïa kane. U la kynnoh ruh kumba long mynta ka Khasi Hills Autonomous Council ka mut ban pyntroiñ ïa ka riti ka dustur ka Hima Sohra. Katba u Bah Edmund Khongsai u la pynpaw ba ha ka 17 tarik u Jymmang 2026 la don katto katne ki briew kynthup ki sordar jong ki shnong kiba la leit sha ka District Council ban pynsangeh lane ban ym ai sanad ïa u Syiem Marem Doh Syiem. U la ïathuh ba ka daw kaba la pynlong ïa kine ki sordar ba kin ym kyrshan ïa ka jingthung syiem ïa u Marem Doh Syiem ka dei ha ka por ba u Syiem ba la khlad noh u Freeman Sing Syiem u la don shibun ki mukotduma ne ki jingujor bad ka ophis u SDO Civil Subdivision Sohra bad ki pulit ka Sohra ruh ki la lap ïa ka jingshisha. Hynrei u Marem Doh Syiem kum u Syiem ka khynnah u la pyrshang ban pynbeit ïa ki jingeh ïa ka kynrum kynram na ka daw ba u Syiem Rangbah u don hapdeng ka jingshitom. Bad imat dei na kane ka daw ki la sa thut pynban bad ki pyrshah haba u pyrshang ban pynbeit ïa ki jingeh. U Bah Edmund u la kyntu bad khot ïa kine ki sordar ban ïatreilang ba kan mih ka jingïabeit ka jingryntih bad kan don ka shongsuk ka shongsaiñ hapoh ka Hima bad ban ïoh ïa u Syiem ba pura, namar kumba ka long ha kine ki sngi ba la dep la mih bun kiei kiei ki jingjia tang namar ba ym don u Syiem uba pura uban synshar ïa ka Hima. Kum kane ka kot kaba nga thoh sngap ngan pule, ka page 188. Ka bynta ka khanatang jong Hima Sohra kaba pynmih 1995. La thoh shai ha kine ki kyntien ba ka jingtroiñ ka riti dustur jong Hima Sohra hapoh ka jingpynïaid jong ka District Council. Ka motto lane ka phang pdeng lane ka mat treikam jong ka District Council kaba ha khmat eh bad kaba kongsan tam eh ka long ban pynneh pynsah ïa ka riti dustur kum la buh la seng da u longshuwa mynshuwa hapoh ka ri Khasi Jaiñtia jong ngi, hynrei ha ka kam pat kam long kumta. Lada ngi phai bad bishar bniah ngin shem ïa ka rukom treikam jong ka District Council ba ka long pynban markhongkong na kitei ki jingmut jong ka. Ïa kane ngi lah ban ïathuh shai lada ngin ujor ïa ka Hima Sohra ha ka por ba synshar ka sorkar phareng bad ha ka por ba mynta ba synshar da ka District Council. Ha ka dei ka jied jied ne thung syiem hapoh Hima Sohra. Ka bynta kaba nyngkong, wei, ka sorkar phareng ka ïaleh katba lah ban bud beit bud ryntih ïa ki riti dustur kiba la don lypa bad ka thaw ïa ki aiñ ki rule kiban ïadei bad ka riti uba rim uba jah. Hynrei ka District Council pat ka pyrshang ban pynïaid hima katkum ka jingsngewbit jong ka, katkum ka appointment and succession of chief and headman. Ka District Council ka lah ban thung khlieh nongsynshar hapoh ka hima da uno uno u bym dei na ka jait syiem ruh, kumba ka leh mynta. Ka bynta kaba ka sorkar phareng kam ju pynskhem syiem lane ai sanad ïa uno uno u syiem. Bym lah ban pyndep ïa ka riti dustur niam ïap jong ka Hima Sohra, namar kane ka dei ka riti dustur ba la buh la seng da u longshuwa mynshuwa. Katba ka District Council pat ka pynskhem syiem ban ai sanad ïa uno uno u syiem ba la jied kam suidñiew, lada uta u pyndep ne um pyndep ïa ka riti dustur niam ïap jong ka hima. Ka bynta kaba lah u hajan manik syiem ban ïoh ka jingpynskhem ne ka sanad u hap ban pyndep ïa ka riti niam ïap jong ka hima da kaba u thang ïa ka met ïap jong ka kmie jong u ka tad bon Syiem, namar um shym la ïoh ban thang ïa ka met ïap jong u Syiem Ramsing bad ka sorkar phareng, ha ka sa ai sanad u. Hadien ba thang ïa u kmie la jong ha u snem 1887. Wat la ka jingshisha u la long u Syiem naduh 1875. Bad ka bynta kaba lai kaba ka District Council pat de. Kum ka long. Ngan kdew hangne, u Freeman Sing Syiem la shah jied Syiem ha ka 9 tarik u Jymmang 1983. U ïoh ïa ka ïasyllok jingpynskhem Syiem ha ka 25 Risaw 83. Khlem don kano kano ka jingkynthoh ha kaba ïadei bad ka riti niam ïam. Ka bynta kaba saw, ka sorkar phareng lyngba W G Allen. Em la kut. Ba nga kren ïa kaei kaba ngam thoh ha ka kot. Hynrei kaei ba nga thoh ha ka kot nga kren pyrshah ka District Council. Namar kumba ka long haduh mynta ruh i kumba ka District Council ka mut ban pyntroi, hynrei ba ka mut ka la pyntroi, ka la pynhialdor ka riti dustur jong ki ma Sohra kumba ka long mynta. Kita ki dei ki jingkwah ki jong nga ban pynshai ïa phi kata ka bynta. Bad ka kut hi tang kata ka bynta. Ki nongwad kjat, ki nongwad daw. Ka dei ka kamram jong ngi ban pynbeit, ban khleh lada don ba kyllon. Lane ban ïarap lada don, ban pynkoit lada don ba dkoh, ba matlah, ngi sumar. Dei kata ka bynta kaba ngi wan ban pynshai hangne namar ha ki lad pathai khubor ngi ka lem bakla shibun. Ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi don ki lad pathai khubor kum ki ba don ka jingong na kita ki nongïalam jong kita ba bat ïa kita ba um pat lah ban ai sanad ïa u Maremdor namar um pat don sa kawei ka niam ban pyndep. Kata ka dei ka niam im ïa u. Ka niam im ka jingshisha ka dei kata ka bynta kum la kren u secretary jong ka Raij Mawshynrut. Haba don ka thma ka waiñ ngin pynkhie, ngin pynim ïa kata da ka syngkhong, da ka nia ka ktien, da ka nia ka khriam ba ngin jop thma. Hynrei mynta kam dei shuh ka juk ïaleh thma, don kiba pynshong nongrim na kane ka kot kaba nga thoh ma nga ruh. Halor ka kam jong u mawmang, ha ka jingshisha nga ong u mawmang um don jingïadei ei ei ruh em ha ka thang syiem bad ka thung syiem. Kaei kaba nga thoh ha kane ka kot ngan shu pynlong lyngkot ka long tang kumne ha kaba dei bad ka jingïadei u mawmang kum u nongbat ka niam im. Na ka page kaba 33. La thoh shai u mawmang u dei u nongbat ka niam im jong Hima Sohra. Bad kane la pynshong nongrim na ki khynnah tymmen jong ngi ba tip tymmen. Mo. Ka khynnah tymmen ka ïathuh ba ki 12 shnong ne ki syiem Sohra ba ki leh thma bad no bad no ne hiar thma ïano ïano. Ki ju shong pyrkhat bad pyntip bad ne phah ïa u mawmang ba un pynïeng pynkhie ïa katei ka niam im, ba un ainguh aidem bad un puja un pukon ban neh ban ïar ka ïit ka hima. Ka dei tang kata ka kam jong u mawmang. Um don bynta ei ei em ha ka thang syiem bad ka thung syiem hapoh ka Hima Sohra. Hynrei mynta ba dei ka paw kum u dei uwei na ba kongsan eh ha kane ka kam syiem bad thung syiem. Hynrei kynmaw ba u mawmang u dei uwei na ki 12, na ki shnong jong ka Raij 12 shnong. Uba dei ban don bynta lang ha ka niam im, ha ka niam ïap bad ha ka niam thang syiem ruh. Haba ong u mawshut ba bat ka niam ïap lane ka niam thang syiem. Kam dei tang u, hynrei ka dei ka collective decision jong ka dorbar 12 shnong. Hangne ngan pyni ïa phi ba ka 12 shnong ka don na ka jong ka riti ka dustur kaba ïadei bad ki kur syiem. Bad ka long syiem man syiem hapoh ka Hima Sohra. Ngan shu pyni ïa phi kane ka dulir ka jingïasoi ïasaiñ hapdeng ki kur syiem ki Hima Sohra. Ba la mlam khmat u Syiem Freeman Sing Syiem ha kato ka por snem 1992. Bad ryngkat bad ki nongïalam jong ka dorbar 12 shnong kiba ha kane ka por ba dang long secretary u Bah Orentis Khongsit bad u long sordar u chairman de u Sohkynshei u sordar ka Mawshut. Kane ka soi ka saiñ jong u Syiem Sohra ka kos jong ka Ïathymmai Syiem ka Siem Sah Hima Sohra kaba pynneh pynskhem kaba halor kane ka nongrim kane ka dorbar Raij Mawshut 12 shnong ka don ka hok ban shim bynta. Ym dei tang ka, ym dei tang tip khana, ïa kaei ka khana kaba tip la kyntiew jingthoh ba la buh record. Bad kane la saiñ naduh ka 30 tarik bnai ba san jong ka snem 1992. Bad katkum kane ba la pynshong nongrim na kane Ngi la rai ban ïaid shakhmat ïa kane ka kam bad ngi la kren ruh sha ka District Council ba ngi ïathuh ba ka jingshisha ka long kumne. Ba naduh katkum kane ka record mo, ba naduh ki por ba mynshuwa ki 12 shnong ki long ki trai ka ïit ka hima ka ïew ka hat ka dwar ka lynti. Bad ki long ruh ki nongbuh syiem nongpynskhem syiem hapoh ka Hima Sohra. U Mawshun u dei u trai seng trai niam jong ka raid 12 shnong. Lada jia ba ïap noh u syiem, ki khynnah syiem kin ym pyntip sha u Mawshun trai seng trai niam jong ka raid 7 12 shnong. Bad u Mawshun pat un khot ki 11 shnong ban pyrkhat lang ban pyntip ruh sha baroh kawei ka hima. Bad ïa kane la pyndep katkum kane ka jingbadon ka jingthoh katkum la kren secretary jong dorbar Raid Mawshun. Nangta uno uno u long syiem man syiem u mih bteng um bit ban pynsah pyut pynsah ksain hapoh ka hima. Hynrei u dei ban pynkhuid ïa ka met u syiem ba la ïap. Kumta katkum kane ka record, katkum kane ka riti dustur jong ka raid 12 shnong, haba ïap u Freeman Singh Syiem, ki khynnah syiem la pyntip sha u Mawshun jong ka raid 12 shnong bad u Mawshun ruh la khot ïa ki 11 shnong ban pyrkhat lang. Bad kane la leh katkum ka riti dustur ba ju don hapoh ka raid 12 shnong bad hapoh Hima Sohra baroh kawei. Bad ha kato kaba ïap u Freeman Singh Syiem u Sordar Mawmang u don lang ban pyrkhat ïa kane ka kam kumno ban pyndep don burom ban thang u syiem la khlad noh kum u syiem ha ka rukom khlaiñ phuh phieng bad ki shongkun. Ka raid 12 shnong mama ha kato ka por ka leit kynduh ïa ki kur syiem Sohra ba kin sei syiem bad ki kur syiem ruh tang da kawei ka sur. Ki la sei ïa u Marem Doh Syiem ban long u syiem ban mih bujli ha ka jaka u Freeman Singh Syiem ba la ïap noh. Ïa ka jingsei syiem ki kur syiem ïa u Marem Doh Syiem la pdiang da ki 12 kur. Ka mut ki 12 kur baroh katba don ki myntri ha kato ka por ki don phra kur ne khyndai kur namar ba ki don myntri ki mut jied bad thung ruh kat kiba don. Ki la mynjur ym don uwei ruh uba pyrshah. Bad kiba khraw ki Hima Sohra ruh bad ki la mynjur ruh da ka dorbar Hima Sohra ba la long ka 3 11 2005. Bad sa shisien ngan ban ba ïa kane la pyntip sha ka District Council. Ïoh ki ong ngi lyndet ïa ka ruh kata ka long bym shisha. Te u Marem Doh Syiem hadien ba la ïoh ka jingmynjur na ka dorbar Hima ban mih bujli ïa u Freeman Singh Syiem la ïap, u la pynkhuid ïa ka pyut ka ksain da kaba thang ïa kaba sah u Freeman Singh Syiem la ïap ha ka 5 11 2025. Kane u la leh katkum ki kyndon jai pa jai khlem la leh lyndet khlem la leh kyllut khlem la leh kyrkieh ïa ka kam. Namar sngewthuh katkum ka jingïaid jong ka por. Kaei kaei ba ngi leh kam don kano kano jingthut jingtkoh ha kata ka por. Kumta haba u Marem Doh la pyndep ïa ka niam ka rukom thung syiem bad thang syiem katkum ka riti dustur la buh da u long national longshuwa mynshuwa, ka raid 12 shnong ruh ka la pynskhem ïa ki long syiem jong u da kaba ai ka nguh ka dem bad ka kyrkhu ka doh da kaba hiar Blei. Kum ïathuh u Secretary Dorbar Raid Mawshun ha ka 6 tarik bnai Nyngkong 2026 ha nongbah Mawshun 12 shnong Hima Sohra. Kumta ka dei kane ka bynta kaba nga sngew ba ngim dei shuh ban kren kijuh kiba ngi kren mynshuwa. Hynrei ka dei ka kamram ban pynshkor ka District Council ban pyrkhat kumno ban. Namar teng teng ha ki jingïashongshit media, ha ki jingïashah lam bakla, ki jingsngew khubor nangno nangno pynïalam bakla ïa paidbah. Don kiba ong ba u B B Rymbai ka mut ma nga. Ha ka kot u thoh da kumwei, ha ka khubor pat ha ki kam u leh da kumwei. Kata ka dei kaba nga sngew bad ba la mih ruh ha ki lad pathai khubor. Ngan don ban pynshai hangne da ka jingthoh ka kot, ïa kaei ne kaba ki kren ka mut imat ki khlem da pule bha ïa ka kot, ki shu sngew tang kaei kaba mih. Ba ïohsngew na kiwei ki pynheh ïa kata. Hynrei nga don ban ong kumne haba ïadei bad ka jingtakren jong nga ïa